Kanik All India Radio Shillong ko khubor ban puli de ibadah hon ramde kimat bokong san jong ko khubor menta ka stem ai khuble ke president vice president bad menteri rang ba du kari ki he sarkar hakasngi national services day ya soi sekolar menteri rang ba ka Assam bad Nagaland ban ya chakmat bad ka jingwat ikipar phanyang he ki jeka khaput kini ki jilla bad betha ka sarkar Meghalaya ki school bad college ban penlong ki program shabar ka school nakadaw ka jingjur ka jingshit kasngi ki khubor babnya ai khuble ke president Draupadi Murmu vice president Jagdeep Dhankar bad menteri rang badu kari Narendra Modi ye baro ki he sarkar hakasngi civil services day haba ajinkren sheki he sarkar hanin kasngi ha New Delhi menteri rang badu kari Narendra Modi ula kentu ye ki nongtre jong ka sarkar pedeng bad sarkar jela ban shim me ki rai da ka babu ha ka jingmut ban yo jingmentoy ya kari Umodi ula ong bakaway ni kimat bakong san kalong kajing sensyar pahong. Ula ong ru ba labishar ya kajing job jongki he sarkar da kajing job shimet jongki Henry da kajing wanra jingkela ya kajing im kibriu lingba ki kam baki trei. Umodi ula ong ru baki he sarkar ki badang samla ki don ya ka benta bakraw ha kajing penlong ya ke India batmai ha ka Amrit kal. Ringkat kari barok kawai la rakhe ka National Services Day bakhat nriu ha Shillong ha ka jingelang ka penlong ha Conference Hall ka Pinewood Hotel. La play ka ni ka jingelang da menteri rang ba ka jelaw Konrad ki sangma. Ha ba ajingkren ha ka ni ka jingelang menteri rang ba ula ai khuble ye baro ki officer ha ka ni ka sngi kerpang jongki. Ula penpau ka jing khuble ka jing treshitam bat ka jing jing shakri jongki ya ka jela bat ya ka rihi barok kawai. Menteri rang ba ula kentui ki officer bakin long ki bayeng halor ki nongrem basisha bat ban omsha ya lambakla ha ka bor jong ka pisa ne ka nuk no ka benta ka bapen kenria no ya ka thong jong ka nongrem jong ki ban shakri ya ki pat ba Menteri rang ba ka Assam Uhimanta Biswa Sarma bat menteri rang ba ka Nagaland unni Furio kilaya menjur ban ya chakman bat ka jingwat ikipar phanyang hakijaka shilenter ukhaput hapreng kini ki jella na ka binta ka jingmentoy kayo ka kot jong baro artli ki jella Usarma bat Urio kilaya kren bat ya menjur lang ya kani ha ka jingelang ka blalong hinden kesngi hadian ba ka sarkar Assam bat Arunachal Pradesh kilaya soy ka soskular ban penbet ya ka jingyakan atput ka balane lapalat sanpos nem menta ladap ban ai palat aspa arpo klur in repundu lak teli ki dawai inject covid hakari hadu menta lengbaga nationwide vaccination drive ladap ban ai lahajan rispa new Rispa sa punyo tuli ki injection COVID hanin kasingi. Kajingdon ki badang don ya kajingpang COVID hakari menta kilong 3,000 spa nyo pongwon. Kajingdon ki balakot menta kalong kandai pupra pon henril nyo nakasispa. Hakaway pat kalyang ke menteri ketanat kakot kakya kajela kakong amperin lengdo kalapentip bakiladon sa sanwat kibriyo kibayo thamai ka COVID-19 ha Meghalaya kabalakentil kajingdon kinong pang COVID ha kajela syakikhat sangun. Kakong amperin kalau ong bawat la kata ka sarkar kam kwa ban penting ne pensiere ki pat ba na marbakani kan sakta e ki brew kaleng ke jela Henry kani ka menteri kala kentu ki nongwan jingwan ki bawan na ki jela ki bajur ka jingdon ka jingpang covid bakin syong pen kerpang yaladi Ki kenhuan ya dari kila penlong ke jing kendra bajur ki klau jong ka bata doria ha ka union territory ka Jammu bat Kashmir hadian ke jing syak kawang bom ka kali sipai ha ki letno ha punj men ha ka singi palai ha ka basan ngut ki sipai Indian Army kila yap bat uwei ula mensau kat kum ketelong khubor na ki sipai la penlong ke jing wat benya ha ka te ke jaka da ka pendan kam ki drone bat ki so pulin ban lap ki letno bari ha ka te ke jaka Laya thuru bala penklan ya kajing pahara ki khaput jong artli ki district kata Karajuri bat Punj district ringkat kajing pahara bajur halenter u line of control. Lakhangro ikajing yat ki kali ha kasurok Bhimbar gali Shapunj hadian kate kajing ja bat la ajing muto ya ki brio banlet Shapunj na mendhar. Kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong. Bandeteng ya ka khubor katanat pule puti ka jella kala penni ya ki kendon jingtha shabaro ki jaka pule ban pet ya ka kot ka khya ki khanna pule khnang bakin la na ki jingma ni jingpang ki bambi na ka jingshit palat ka sngi
layathuk kerwa na ki he katanat hanen kasngi haka jingtho balapan mi da u director ka school education and literacy uswap nil tembe kala ong balapatha ki jaka pule bakimde ban penlong ki program shabar ka school namar ka jingshit kerang kasngi utembe ulapatha ro ki bor penya jong ki school bat college ban kentu ki khana pule bakindi shibun ban lat na ka jingter khong bat dei ro ban ayo ors ne so jawi ki khana ki badan ki jingshitam ne jingter khong hakamen ula ongru bade ban kiar na gajing mi shabar khamtam hakapor khatar hadu lai beje bat kenturo iki khna bakin phong tupia neri shatri habawan school ka Indian Meteorological Department IMD kala batai lupai ka jingjor ka jingshit sngi bakala bandang yai peteng hakeleng kathan chatei jongkari hakilai sngi banwan bat kala banduna hadien kata kala ongro bakini kili air klot kinya lengbaru ya ka jilla Bihar West Bengal Odisha bat Jharkhand ka jingshit haki benta pedeng bat chatei jongkari kala kiu shadu saupau hadu saupusau degree Celsius ki katu katni ki benta jong ka West Bengal Andhra Pradesh Bihar Punjab bat Haryana kila haban sha ekani ka jingshit ker angkas ngi lapalat shitayo menta kajingshit ha Manipur kala nang kiu kat badang mi kisngi ke balawan ra jing e ki breu khamtam e ki khana school katkum ka jinglum jingtip jong ka Indian Council of Agricultural Research ICAR Imphal kala kajingshit jong ka sngi basdang ubnai kalong arpulai penri degree Celsius kat ba kajingshit ha Imphal hinin kisngi kala poi hadu lai pulai degree Celsius ka ICAR Imphal ka dei maka ka ba jingtip ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Manipur labun snem menta Habayakran bat ka AIR News Nodal Officer ka Agrometeorology Advisory Services Imphal u Dr. I Megha Chandra ong ba ka jing pompathare ki ding hakilom jong ka jilla Manipur ka de ka daw jong ka jingkiu ka jingshit ha Manipur ka hospital BSF Shillong kelas dang penlong ka walk in interview ka basite ulenter na ka benta ki contractual specialist Dr. ha Shillong kani ka interview kelas dang na duk arpho tarik menta ubnai bet kan beteng hadu ka santrik ujamang na ka benta ki post bapher ha ka pathology gynecology ophthalmology general medicine radiology bat anesthesiology ki bakwa ban apply kini ki kam ki la ban wan na duk por shipo beji men step hadu shi beji Minsngi haka office UDIG Med MS CAPF Composite Hospital BSF Shillong hakisngi po ya da ka ba wan ra lang ya ki resume ne CV jongki ki original but photocopy jongki kot ker dan jing pule ki jing pen shisha ya ki jakasa ka government ID but santli ki dor passport ka Meghalaya kala penlong ya ka Chief Minister's Inter-School District Level Athletic Meet Arajar Arpolai la penlong ya ka jingile kai ha Ampati Southwest Garo Hills District hanen kasngi kinong ishim benta ki ba hakathup hapo khat south snambat hapo khat pras nam na ki school ba pher kilawan bani shim benta hakane ka lempung news pa angot ki khanna na ki khat khandai tli ki school na kalenga district kilai shim benta hakane ka lempung yele kai haba ajing kren hinin kasngi ka additional district commissioner ka Mary Lisa K Marak kala aiman siem bat penishlo ki khna bakin peteng bani shimbanta haka kam yele kai ka balong kalat bakila ban pen pau perthe ye kisap jongki kala penishlo ki ban pen pau perthe ye ki weiru kisap bakidan ki ba an ajing mentoy hakalyang ki kam ki jam hadien habuan bara shoban penkut ye ko kubor sa sisien ki mat bakongsan ai kublai ke president vice president bat menteri rangba do kari ki he sarkar hakasngi national services day ye so skolar menteri rangba ka Assam bat Nagaland banyat chaprang bat ka jingwa ki par pnyang hakija ka khapot kini ki jilla bat betha ka sarkar Meghalaya ki school bat college ban ampen long ki program shabar ka school nakadaw ka jingjor ka jingshit kasngi But paralong in pen kan mau shapri bah ka por prabjing ni so bat ka Delhi station nakabenta ka kubor hakatin hindi ban penbot da ka kubor hakatin pareng para ka por prashiteng inyo ya ka kubor nakathan shatay lamingi kani ka kubor ka wan shapri na ka All India Radio Shillong श्रीहरिकोटा से सिंगापुर के 2 उपग्रहों के साथ PSLV C-55 का प्रक्षेपण करेगा। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव के लिए 219 सीटों